ka JHADC ka senrim kum umodi ong uba madia lalu langba u kerwa khubor yakaba ulapalaj hapo ka FBP jong ka jingya umsnam ha Manipur kalajan kot menta lais namduna katba barok shikata u Prime Minister Modi u shusngapsa bat dai hadin arsnem ka jingyaki kabalajia nado ubnai mi jong kasnem arhajar arphulai dang ha ubnai September jong khatlai tarik arhajar arphusan uwan banjngo ya ka Manipur ka jingdu ai ya kimensim bakordor kamduna shu ya ka aspa nruphungut khelem yekren ya kito kibahap bansa syakikam bansngan ka jingim kani kadai kaju kadur ba hakajing ya khajiapot hapo kasnong lapangap kabawan ra jingklumar kato kat nesngi penban ka JHADC kum umodi kam kren shikentin ro bat kam lej heru sha katai kasnong ban pensnyu thu ya ki jing e jong ki pardo parasnam jongi ka jing thmo bandon ki district council hapo ka jala hato kamdei ba kin yada ya ka khandeu kashiap bat ki land holding certificate bat ki patahali ngiyo na ai hato omdei ba issue na district council bu jingkali oba madi alalu hato shong niamo ban no tai ya kani kakam ban ong ba ka border dispute kadai ka state subject bu jingkali biang uba madi alalu katba ka karbi anglong autonomous council KAAC kalong proactive ban pej perman ya ki jaka khaput ki nong karbi ki yo mensim haba ki nong yalam jongki kinang ban ai mensim lada omdon ki seng bhalang ki bayami ban pensingan sha katai ka jaka long kumba ibin I konswet ya ki tai ki do kisnam ki jongi ai ngu ya ublai ba ki district administration jongki arliang mamla kilala bantim shipor ya katai ka jingye kan ad sneu benyau pat ba hapdeng ka sau kasan ka JHADC imat la ka jong ka prathai lada ka kanhun isi bat UCM kin yami ban pensingan bat ai mensim ya ki tai ki do kisnam jongi kan long ka jinghe mensim shi kat dai e ya katai ka thani ki ong ha ka tin phareng make he while the sunshine ladang yimshim ka sinjam hakapor ka badai lashai kan long dir palat lada umodi uwan sham Manipur hakapor ka babiang lesi kin omjin daya du ai ya ki aspa nruphungut ki mensim bakordor kermen ba ka JHADC hapo kini ki por bakhandiat kin lej ban yu kjat hapo kasnong lapangap ha ka ba khaddu ka ba philej ti ka ba lej hi ban ya ka ba omlej ngim artatin ba ka jing shimkhia jong ka JHADC kanlong ka jing mentoy ya ki briu jong ka tai ka than penkut ka tai ka kerwo na iba madia lalu